Kaei ka mynsiem? Tang naba thmu ban ïarap ïa kiwei. Uwei u businessman uba la 50 snem ka rta bad u driver jong u. Katba ki dang ïaleh ban ai jingïarap ïa kawei ka sim kaba la mynsaw ha ka jingïatyngkhuh bad ka kali jong ki. Hynrei kyndit kynsan, kawei ka local taxi ka la wan tur jubor beit beit ïa ki. Ïa une u businessman la tip kyrteng kum Amar Manish Jarwala bad ka kyrteng u driver Sayan Sundar Kamat. Katkum ka tyllong khubor na ki pulit ka Mumbai la ong ba ïa u Jariwala la pynkit wut wut sha hospital. Hynrei mar shu poi hospital u la khlad noh. Katba ïa u driver pat la lap u la khlad noh hashen ha kata ka jaka ba accident. Kumjuh ruh na kiwei pat ki tyllong khubor la ong ba u Jariwala bad u Sundar Kamat ki la pynkheiñ ïa ka aiñ jong ka traffic rule ba ki pynïang kali hapdeng ka surok bah. Te hynrei phewse ka mynsiem ka jingïatiplem jong ki ba ki thmu ban ai jingïarap na bynta ka sim kaba la mynsaw jur, pynban ki la hap ban bujli ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ban ïarap ïa ka mynsiem jong kiwei. Katkum na ka khubor ki pulit ka Mumbai la ong ba ïa u driver ba la tur ïa kitei ki arngut kiba la khlad noh da ka local taxi, u Ravindra Jaiwar, la ïoh ban kem noh ïa u bad la rah ïa u sha thanat halor ka jingpynkheiñ ïa u ïa ka rukom ñiah kali ka bym suidñiew ïa kiwei bad ban shu tur na phang beit kat shaba lap. Khublei shibun.